Khublei ïa phi baroh sa shisien biang na ka Khasi Film Recaps. Mynta ka sngi ngin wanrah sha phi ïa ka bynta kaba saw jong ka film serial China kaba kyrteng My Girlfriend is an Alien. Kito ki bym pat peit ïa ki bynta kiba shakhmat, ngi la buh ïa ki link jong ki video ha description. Te sngewbha ban leit peit khnang ba phin tip ba jia aïu. Kumta u Fang ha ka sngi kaba bud u la wan poi ha ka restaurant bad u la ai ïa u syntiew ha ka jaijaw. Bad u la kylli ïa ka, pha lait ne em mynta ka sngi. Tangba ka jaijaw ka la thok bad ka la ong ba kam lait namar ba ka bun kam palat. U Fang u la sngewsih ban ïohsngew ïa kane bad u la leit shong noh hapoh kali. U la ong ruh ïa u Jen ban cancel noh ïa baroh ki meeting ha ka sngi kaba bud. Hashwa ba ngin bteng ïa ka video, to ngin peit khyndiat ïa kane ka jingpynbna. Ka jingpyntip ïa phi baroh ki briew kiba ïeit khwai dohkha ba kan sa don ka fishing competition ha ka 6 tarik u November 2023 ha ka shnong Pungtung Pynursla, ha pung jong i Bah Johnson Lyngdoh, ha lynti ban leit sha Mawlynnong, kaba la pynïaid da ka Mighty Society Pynursla ban pynmih pisa na ka bynta ka First Riwar Mihngi Winter Festival kaban sa long ha u bnai December. Ki prize na ka bynta ki nongjop ki long uba nyngkong 1,30,000 tyngka, uba ar 1,20,000 tyngka, uba lai 1,00,000 tyngka. Kin sa don ruh ki consolation prize haduh 45 tylli. Ka bai khwai kan long 500 tyngka shi nongriang. Ka sngi ban die tiket bad buh jaka kan sa long ha ka 5 tarik u November 2023, naduh ka por 6 baje mynstep ha katei hi ka jaka khwai. Ha katei ka sngi kan sa don ruh ka lucky draw kaba 200 tyngka shi tiket bad 500 tyngka lai tiket. Ki nongjop jong ka lucky draw kin ïoh uba nyngkong 1,00,000 tyngka, uba ar 50,000 tyngka bad uba lai 25,000 tyngka. Ka Zo ka la wan ïakynduh ïa u Fang tangba um don, bad kumta ka la ïohi ruh ïa ar tylli ki tickets jong ka Space Museum kiba don ha jrong miej. Ha kata ka por la wan poi noh u Fang bad ki la shong ïakren. Ka Zo ka la kylli ïa u, me long free ne kumno lashai? Kumta u Fang u la jubab da kaba ong ba u don meeting. Te ka Zo ka la mih noh na office jong u Fang da ka jingsngewsih. Kumta u Fang u la phuh samrkhie haba u la peit ïa kita ki tickets. Katba ka jaijaw ka dang pyrkhat marwei, la wan poi u Lee. Bad u la kylli, pha la ïoh ne em ïa uto u tiar ba ngin leit wad ha kato ka sngi, khnang ba ngan ïoh ban draw ban buh ha ka exhibition. Kumta ka jaijaw ka la batai ïa u. U Fang u la ong ïa u Jen ban order coffee na ka restaurant ka jaijaw, bad u la leh ïa kane khnang ba kin kham lah die bad ba ka jaijaw kan sngewtynnat ïa u. Kumta u Lee u la dep draw ïa u maw annunciator, bad ha kata ka por ka jaijaw ka la ïohi ïa ka order kaba la poi, ha kaba ka hap ban leit ai 1000 tylli u coffee. Bad namar ba ka Zhao kam don ha restaurant, kumta ka la pan jingïarap na u Lee. Hadien katto katne por, ynda ki la dep shiteng ka order, ki la thait palat, bad u coffee ruh um don shuh. Kumta ka jaijaw ka la check mano ba order, bad ka la lap pynban ba dei u Fang. Kumta u Lee u la phet noh nangta haba u la ïohsngew ïa ka kyrteng jong u Fang. Ka jaijaw ka la wanrah ïa u coffee ha office, bad ka la ai ruh ïa u Fang. Kumta u la ong ba u la leh ïa kane ban pyn-impress ïa ka. Phewse ka jaijaw ka la dom bad ka la ong ba kam sngewtynnat ïa kane ka jingleh jong u. U Fang haba kumta u la pan map na ka bad u la phah leit noh ïa ka. Ynda ka la poi ha bar, ka la sngewsih ba ka la ong kumto ïa u Fang. U Fang u la leit ïakynduh ïa u Zhang ban phah kylliang noh ïa ki dawai jong u. Tangba u Zhang u la ong ba ka lah ban don ka side effect lada u kylliang dawai. Phewse u Fang u kwah beit ban kylliang noh da kiwei pat ki dawai. Kumta, katba ki dang leit thied dawai, u mama jong u Li bad uwei u doktor ki la shon dur ïa u Fang uba dang ïaid bad u Zeng. U Jen u la leit ïakynduh ïa ka Chai Zhao ban ai ïa ka tiket museum bad ban kyrpad ïa ka ban leit khnang namar ba u Fang u don ka jingpang, na kata ka daw dei tang ma ka kaba lah ban ïarap ïa u. Ha ka sngi kaba bud, u kpa jong u Fang u la kylli, balei me leit ïakynduh ïa une u doktor? Ïathuh ïa nga. Ka Chai Zhao ka la shim ïa ka tiket bad ka la leit sha museum. Bad ynda ka la poi hangta, ka la kynmaw ïa u Fang, bad kumta ka la leit noh sha office jong u. Ka la poi ha ka por kaba biang bha, bad ka la ïarap ïa u Fang da kaba ong ba ka dei ka samla jong u, bad ba u Fang u la kynduh ïa u doktor ban thied dawai ïa ka namar ba ka pang. Kumta u kpa jong u Fang u la ngeit, bad u la leit noh nangta da ka jingbitar. U Li uba la ïohsngew ïa kane u la dap da ka jingsngewsih, namar ba u ruh u itynnad ïa ka Chai Zhao. Hadien kata, u Fang u la kylli ïa ka, balei pha ïarap ïa nga? Kumta ka Chai Zhao ka la ong ba ngi lah ban shu ak ba ngi dei shi samla, khnang ba me ruh men ïoh jingkoit kham kloi. Kumta u Fang u la sngewthuh ba u Jen u la dep ïathuh ïa ka Chai Zhao shaphang ka jingpang jong u. Hynrei ka Chai Zhao ka la ong ba ngam tip me pang aïu shisha, tang ba nga kyrmen men ïoh jingkoit kham kloi noh. Kumta u Fang ruh u la kham sngewkmen ban ïohsngew ïa kane. Kumta u Fang u la ïalam shopping ïa ka Chai Zhao bad u la ai ruh ïa kawei ka plarit kaba rem dor bha. U la phah phong ïa ka da ki jaiñ thymmai ynda ka la dep khap shñiuh. U Fang u la ong ruh ba ki hap ban ïakynduh noh ïa u kpa jong u khnang ba un lah ban pdiang ïa ka kum ka samla jong u. Ynda ka la poi ïing, ka Chai Zhao ka la sngew ba kam dei ban leh ak kum ka samla u Fang, tang ba ka Kubri ka la ong ba ka biang hi, khnang ba phan ïoh ruh ban trei ha office jong u Fang, ba phan ïoh ban shim ïa u maw annunciator. Ha ka sngi kaba bud, ka Chai Zhao ka la leit ïakynduh ïa u Fang, uba la batai shaphang u kpa jong u, uba dei u businessman uba heh bha, bad ba un ym pdiang da lei lei ruh ïa kane ka jingïadei jong ki. Namar ba ka meinah jong u ka bishni bha ïa u, bad ba ka kwah ban kyntiew ïa u khun jong ka u Li ha ka company. U Fang u la ong ruh ba kan husiar bha ïa u mama jong u Li uba kyrteng u Kang, namar ba u long uba buit duh bha. Kumta u Fang u la kylli na ka Chai Zhao shaphang ka ïing ka sem jong ka, ha kaba ka la ïathuh ba la kha matlah ïa ka, bad ba kam don kmie don kpa shuh naduh ba ka dang rit. Kumta u Fang u la sngewsih ïa ka haba u la ïohsngew ïa kane. Ka Chai Zhao ka la pan kam na u Fang ha ka office jong u, bad u la treh ban ai ïa ka. Kumta ka la leit ïathuh ïa ka Zhao ba kam lah shuh ban trei ha ka restaurant jong ka, namar ba ka la ïoh kam ha ka office jong u Fang. U Fang u la ïalam ïa ka Chai Zhao sha ïing jong u kpa jong u ban pyni ba u long serious shisha ïa kane ka jingïadei jong u bad ka Chai Zhao. Phewse ka meinah jong u Fang kam shym la shah rung ïa ka Chai Zhao shapoh. Ynda u Fang u la rung hi shapoh, u kpa jong u u la byrngem ïa u, namar ba um i khuslai ei ei ïa ka burom ka ïing ka sem, bad namar ba u kpa jong u u itynnad ïa ka Zhou. Phewse u Fang u la pyneh beit, bad u la ong ba u ïeit tang ïa ka Chai Zhao. U la ong ruh ba naduh ba ïap ka kmie ngam ju pan ei ei. Namar kata, u la kyrpad ïa u kpa jong u ba un shah ïa u ba un ïalang samla bad ka Chai Zhao. Kumta u kpa jong u u la ai bor ïa u, tang ba u la ong ba um dei ban shang than kylleng kylleng bad ka Chai Zhao haba ïohi ki briew. Te ka meinah jong u Fang ka la pyrshang ban byrngem ïa ka Chai Zhao, bad ba ka dei ban pyllait noh ïa u Fang. Hynrei ka Chai Zhao ka la pynphai ktien ïa ka. Hadien katto katne por, u Fang u la ong ïa ka Chai Zhao ba u kpa jong u um pat lah ban pdiang ïa ka. Namar kata, ki hap ban ïakynduh rieh shuwa, ha kaba ka Chai Zhao ruh ka la mynjur. Bad ynda ka mut ban leit noh, kam shym la lah ban ïaid bha. na ka daw jong ka juti jrong khongdong. Kumta u Fang u la shu rah noh ïa ka. Ha ka sngi kaba bud ka Chaizaw ka la wan trei bad u Jen u la batai ïa ka ïa ka kam ba ka dei ban leh bad u la ai jaka shong ruh ïa ka hajan jong u. Kumta ka Chaizaw ka la ïap mat biang ïa u Fang bad kumta ka la set noh ïa la ka khmut. Hadien katto katne por u Fang u la phone ïa ka Chaizaw bad u la phah wan ïa ka sha ka kamra jong u. Bad ynda ka la poi hangta u la kylli, balei pha set ïa la ka khmut? Kumta ka la ong ba ka la ïoh pang ba ïong khlieh. U Fang u la kylli, kumno ka jingtrei jong pha ha kane ka sngi kaba nyngkong? Ka Chaizaw ka la ong ba ka biang hi, tang ba kan kham best lada me ai ïa nga ha ka research department, namar ba nga kham don interest hangto. Kumta u Fang u la treh ban phah noh ïa ka sha ka scientific research department. Ynda la miet ki la leit bam ja miet ha kawei ka restaurant. Bad hadien kata ka Zu ka la ïakynduh ïa ki hangta bad ka la pan lift na u Fang. Kumta u Fang u la leit on shuwa ïa ka Chaizaw bad hadien kata u la leit on pat ïa ka Zu, ha kaba u la ong ruh ïa ka ba um shym la itynnad ïa ka. Kumta ka Zu ka la sngewsih ban ïohsngew ïa kane namar ba ka tip ruh ba u Fang u itynnad ïa ka Chaizaw. Ynda u la rung hapoh kali u la ïohi ïa ka phone jong ka Chaizaw bad kumta u la leit sha ïing sah jong ka ban leit ai. U Fang u la rah dawai ruh ïa ka Chaizaw ha kaba u la shu pynthian hi ïa u dawai ha ka shyntur jong ka. Haba ïohi ïa kane ka Chaizaw ka la ong ba mem dei ban phikir than ïa nga, ïoh ngam nang shuh ban phikir ïa lade. Kumta u Fang u la ong ba pham dei ban khuslai ïa kata. Ka Chaizaw ka la pyrkhat ruh, balei u Fang u khuslai shisha ïa nga haba ngam da pang eh than haduh katta katta. U Fang ha ka sngi kaba bud u la ong ïa u Jen ban phah noh ïa ka Chaizaw sha ka Scientific Research Department bad ban ai kam ïa ka. U Jen u la phah leit ai ïa ka file ha ka Chaizaw sha u Doctor Allen. Kumta ka la dap da ka jingkmen bad ka la ïoh jingtip ba pleng ïa u Mount Annunciator jong ka la ju khot Sapphirus ha kane ka pyrthei. Kumta ka la poi ha ka department bad ka la sngewthuh ba kam lah ban pyndonkam ïa ka jadu jong ka hapoh ka kamra. Katba ka dang peit shane shatai la wan mih u Allen ha kaba ka la ai ïa ka file. Ka Chaizaw ka la thok ïa u bad ka la phah pyni ïa u maw Sapphirus. Kumta u Allen u la ïalam ban pyni ïa ka bad ban batai ïa ka. Bad katba u dang mut ban sei ïa kawei ka file na duli, ha kata ka por la wan mih noh u Fang ban ïalam noh ïa ka Chaizaw sha ka exhibition. Bad ha kata ka por katba ka dang bun nia, ka Chaizaw ka la thep ïa u Sapphirus ha pla jong ka. Ynda ki la leit, u Allen u la lyngngoh shaei jah u maw Sapphirus na jrong miej. Ynda ki la poi ha ka jaka exhibition, ka Chaizaw ka la pyrshang ban ïoh phet, tang ba u Fang um shym la shah ïa ka. Bad kumta hi ki la ïakynduh ïa ka Zu. Te u Fang u la ïakren bad ka, bad ka la ong ba nga tip ba mem itynnad ïa nga, hynrei nga shu kwah ban ong, hato ngim lah seh ban long tang kum shi paralok? Kumta u Fang u la mynjur ïa ka jingtyrwa jong ka Zu. Ha kata ka por ka Chaizaw ka la ïoh lad ban thep noh ïa ka synduk ba don u maw Sapphirus hapoh pla jong ka. Hadien katto katne por u Allen u la wan poi hangta bad u la ïathuh ïa u Fang ba don ba la tuh ïa u maw Sapphirus bad kumta u tharai ba dei ka Chaizaw kaba la shim ïa u. Kumta u Fang u la tan ïa ka bad u la kylli, haei u maw Sapphirus? Phewse kam shym la jubab ei ei. Bad kumta u Allen u la ong ba un wad hi noh na ka pla jong ka, tang ba u Fang pat um shym la shah ïa u. Kumta hi ka Chaizaw ka la pyndonkam ïa la ka jadu bad ka la thep ïa u maw Sapphirus ha ka pla kut jong u Fang. Hadien kata ka la theh lut ïa la ki jingdon na ka pla ha madan, ha kaba kim shym la ïohi ïa u maw Sapphirus. Haba ïohi ïa kane, u Fang u la pan map ïa ka Chaizaw, tang ba ka la phet noh nangta. Kumta u Fang ruh u la bud nadien jong ka. Kumta ka Chaizaw ka la leh mynleh ïeit ïa u Fang da kaba ong ba me heh ksah bha. Kumta u Fang u la mut ban doh ïa ka tang ba u la sangeh noh. Ha ka por ba u mut ban leit noh nangta, ka Chaizaw ka la synriah. Kumta u la ai noh ïa la ka kut ba kan phong. Te ka Chaizaw ka la dap da ka jingkmen bad ka la sei ïa kata ka synduk ba don u maw jong ka bad ka la buhrieh hapoh u khiew syntiew. U kpa jong u Fang u la byrngem ïa la ka lok bad bitar namar ba u la tip ba dei ma ka pleng ba la phah ïa kito ki dur bad lada ka Chaizaw kam wan poi ha ka por kaba biang, lehse u Fang un sa jah burom. Kumta u la ong ba u Li u dei beit ban long u nongdro jingdro na ka daw ba um shaniah shuh ïa ka. U mama jong u Li u la ong ïa u Li ba ka kmie jong u ka la ïoh pang jur bha. Kumta u Li u la phet mareh nangta haba u la ïohsngew ïa kane. Te u mama jong u u la phone ruh ïa ka kmie jong u ban ïathuh ba u Li u la wan shatu. Bad ba mynta ngan sa pynkulmar ïa kane ka exhibition khnang ba u Li un ym don jingsngewtynnat shuh ban dro jingdro. Hadien katto katne por ka museum ka la kem ding, kumta u Fang u la pyrshang ban ïalam noh ïa ka Chaizaw shabar. Tang ba kam shym la treh namar ba ka khuslai ban leit wad ïa u Li. Kumta ha kata ka jingleit wad jong ka ka la kyllon namar ba tdem palat. Hynrei don bok ba wan poi noh u Fang uba la wan ïarap ïa ka bad ïathuh ba u Li um don shuh ha ka building. Kumta u Fang u la rah ïa ka Chaizaw shabar bad u la ai lyer ïa ka na ka shyntur jong ka namar ba ka la ïap lyer. Bad hadien katto katne por ka Chaizaw ka la kyndit briew biang, kumta u Fang u la dap da ka jingkmen. Kumta ngi la poi sha kaba kut jong ka video, ngin sa ïashem biang ha ka bynta kaba san.